Kinongailam ka hinyaw trap National Youth Movement HNYM Bernihat Circle hakashitare unai wing araja arpusaw kilalet ban khang tala sundan yakawai ka karkhana teliat mau kabadan hakasnang umduba kabala long try daw ba Ivan Lingdo kadaw kabal penlong ban khang talai ketika karkhana teliat mau kadai hadin bagal yo ka jing ujor na kawai ka longkme ka kongker hai khongjo kabari ka try jong kawai ka jaka kabadan hamar senda bat ketika karkhana Hakaji ujor ketika try jaka kalai thu bagi jing thung jing tap baro ki bakarap ha ketika jaka ki bakan thop na do ki deng kwai ki basdang bansan bat ki wei de ki jat jing thung ki la jular lot na ka jing sha talap ha ka khandau kete ka ba mi na ketika karkhana kalai thu bakalai kran bat utrai jong ani ka karkhana bat na kaliang jong u ula kular ban siu ya baro ka bailot ksan hendrai u new try jong ka karkhana ula le menti penban bat u khlam siu tat hadu menta na kaliang uba pima shooting u president ke HNYM Bernihat Circle ulama ham ting e yau try jongani ka karkhana da ka baong balada undang yai le menti bat umsi ka bailot ksan cheka kong kerhai khongjo kumba ula kular hapo kini ki khendiat sngi na kaliang ka sang kan sa shim da ka wai pat ka sin jam ka ba kham ting e persha yau try jongani ka karkhana wan hakana ka pormeta wan hang talas don ya kana ka crucial lihat mau jong ne ba Ivan Lingdo namar ba ka jing ujor jong ini try jaka ba ka la don kata kajing penhap kendo kajing penhap siap ila one man hakani tayo wala de bro nei hi ap ya kata kajing ya keren nei haduk menta ki sngi rong asong bam pat siura wala pan por untuk tang sitayo te haduk mentaro umpar wana te na kaliang jongi menta ngi wan makan talas dan te ngin sepej na ne sakmat la do siu dep ya kata ka bailop san jong ini kong ya kana ka kendo ka per jong i kabai ila do te nakaliang kaseng jongi ngin sayat pada kawai kalanti nga kum katray jong kanega khandeu kat no ka jolong ka jing du nong ka bakraw ka du kata namar bak kanega khandeu ka lahap lut ha kabri ka jong nga ukuwai utempeu ka ding ka bahe ka la khalem lut une usiap hadu kat no snem hadu kat no pos nem ba un khuj ya kanega khandeu umlong syu bantung bantem ngabo skuri ki khun ro dagan hi ka bri nga bamja nga bamjhur ro dagan hi Henry minta kala long kumne te kan le siu kumno ngala du ka jing du ka bakraw ngala persyang ban ya keren bad une utrai jong ka daga korkhana u Ivan Lingdo Henry sengap ulakular ban siu habang ya keren Henry u klem siu te nga kabrio kabaduk kabrio ka kup siliang ka sem siliang nga sudon ka jing khuslai bat ka jing yam men sem hapo ka donot hapo ka jing mot ka jing perkhat ka jonga namar ngan le syu kumnoi kan kabri ban le kumno ngam yo syu ngala syu e hagane ka tayew ula kular ban wan siu ngila kular ngila ipor ya Henry klem wan siu Henry ngala syu e ya kan ka jaka ngambang se keng ban kerpat ya kine kiseng iban yarap lem naga benta ka jonga ka try jong kan ka khandeu habatin pej bahagi ki shop plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya